Ha Kristen kpa berkun men sem bakoit amen. Jing pule na ka gospel kat ke Matius nong kapa ar kat lai hadu kat san. Enta kiru start kilami wangelu try ula pau hage jing posniu ha u Joseph bat ula ong. Kesim yau kunlung bat ka kemi jong u bat to pet shari Egypt Pato sa hang ta hadu bangandai ong hapi. U Herod u wad yau kulung pan penyap yau. Kumta o Moses ula kijoj ula shim yau kunlung bat kakmi jong u. Bad shimit ula pet sha Egypt. Bad ula sa hang ta hadu kajing yap u Herod. Lale ia kani man pendep ya kabau try ula keren da unong ya tu lupa. Ngalakot ia ukun jonga na Egypt. The gospel jong try ke jing ro eme grace. Komen kapara hagene kesngi balai Frederick ke ba ngi penkre ane kapanta kesngi buram jong ke Maria hakakat santerik kesngi buram jong ke Maria kami basngolem. Mata kesngi ipusan nakane ka gospel at ko Matius no ka ar khot khalai du khat san kumno u angal ula pau hage jing posneu hau Joseph bat ula ptha u ban yalam ya ka kemi bat kunlung hangne laong ka kemi bat kunlung hangne u Matius u pen pau pa ya kane ka kemi pa di kulung kibadai pa u Joseph un sumar un suker ban ko ngu ya ka jing ptha jung blei ya ba ulapha dala u jong u angel habangi pusan ya kane ka jing jia long ba ka jing ptha jong u angel lada dei mana na pedeng jungi haba dang kunrit badan kalong kemi badang kunrit badang kulung kunjeng bat hato don mo batre ban pet snong na kata nalor kataru hab yai kelenti ke pajengai om don kali hab syong halor kada na ta u Joseph hab yai de kecat Takal tiga pecengai. Hato ngitre anem. Henry kamaria hang ni. Kalau kanu kesapa bahatam na kabantai jungi ban ko ngo ia kaktin ke jong blei. Kalau kanu kesa kabaning kong kaba ko ngo klem jing artatien ba klem jing keli haba ublei ula keren. Kanegan pen puson yang ngiru. Hato haba ni pule ya kaktin ke jong blei ya kaba latho labu kerpang lomba kakot ya kabangi jer kerteng ya ka Bible kaktin ke jong blei kibadan ha ka Bible haba ni pule ngatip bakata kade ke jing ptha ke balong yang ngiru Henry hato ngingi ko ngo ujisu ula ong kumno ya kitu kibriu kibalik ya tu au ba kemi jong me bat kimen ki para jong me ki wada me kidang ap habar le jusu ong kumno mano ki kemi mano ime le mano ka kemi mano ki men ki para jonga de kita ki ba yo sngo ya ka ktin ke jonga bat ki bale ya ka yo sngo ya ka ktin jonga bat ki bale ya ka om tang namar bangi latip la jio sngo kala biang yangi ri de ban ko ngu ni de ban le ya ka kamari aken kalong kane kanuksa ka ba im ka ba maka kala le pen I hangi dakikam ni pej hakane ke jing pule ka dang su de bio sngo kane ka ktin ka jong play kam syam lawan pej sha kamaria kala wan long ba u angel
haka jing pos ni hau Joseph padu Joseph wa haka Maria u angel ula pa men met ni haban pet nang ne kenang bangin dub yo pen im yo kun lu ma u Herod wat ban peniap ya u Henry ka ko u baik klem cingkili kalau si om baik yak pa le se kalau om kum tamo yak pa nyen yale pa kene kedi keban yarap yang ni ke ba u Matius ula tho hang ne na ka ban ta ban ai jing hikai yang ni iwei pa iwei ya ka ba kane ke jing chia kalong ya ka ba ni syamru ha ke jutang ke berim ha ka kitab Exodus ya kata ka ba ya ke bajia ka porjong Moses por bajai Moses ma ya ka ba hang ni ula ong ni ya sngau po Herod uwat ya kulung ban peniap ya u ha ka por Moses ni ken mau por ba dang kulung dang chuka ya Moses ru u im paro ula wat ban peniap ya kulung ba po arsnem baro khai ki badai ki khun Hebrew te hang ne ru une u Herod man shwa u paro man ta de u Herod ba wat ya kulung Jisu man shwa wat ya kulung ya ki kulung jong ki Hebrew man ta in ha ka jaka jong ki kulung Hebrew bar khai man ta la don da u Jisu kene ke pen i long ba kene ke jin tho jing bu jing tho jong o Matius apostle ba u Jisu u yeng na ka banta kita ki kulung baro kiba ki breu ki basniu ki wat ban peniam nang ta u blei u wan ban pha ban pelaj ya ki breu baro lang ba da u Jisu bad kane ke jingwan ke jong u ka long ban pen i ba u Jisu udai u Israel ubat mai udai u Israel ubat mai ya uba ublei ulajit ki Israel ki barim ki breu ki balajit kerpang da ublei naka bantai ya lati bakin duk mane tang ya u bakin duk i tang ya u manta une u Israel ya uba la sim ringduru da u Moses di u Moses menshwa udai unong pelaj ya kini ki Israel manta une u Moses ubat mai ya ubala khakum khulung udai u Moses ubat mai uban yarap ban pelaj im ya ki breu baro di kani le nangta kani ke jing pet sha Egypt ru kadai ka ba lajia ya u Moses ru aga bangi pule kitab Exodus lang ba ar dekat ba khatsan ma ba u Moses ula pet na us im paro ula pet sha remedia ban light na ke jing sha penyap u mas im paro langta kene ke jing poi jong u Jisu sha Egypt kulum Jisu la ka ba la rai u da thum la pa da ka kemi jong ka Maria kene ke jing poi sha Egypt kadi ke ba lai thu lupa biang da we unong thu lupa ba kerteng o Hosea mo la tho kum ni pule ni ke Isaiah khat we iwe ka ba labu la tho ha kene gospel ku Matius mo ka ba hang ne la penlong da ka khat ka ba khat san re ke ba sim na Hosea khat we iwe long ba ngala khat ya kun jonga na Egypt di ka jing tho ha kene ka kitab Hosea khat we iwe la tho ba haba u Israel udang kunlong ngala ya u bat na Egypt ngala khat ya kun jonga kata kebangi yo na Hosea khat we iwe bat kane
ka ban ya ka jing long jong ujisu ban long uta uba mi khmat na ka penta ki Israel di kane kadai ka ba ni syamru ha ka jing tho jong u Isaya kitab Isaya ka ba ar ki ni dan ki lenong kitab Isaya ba ar ka lenong ka ba sau phulai khot iwei hadu lai nang ta lenong sau phu pra khot arpo but arpuwe thì ya u Israel ni kijai ber Israel la ju khot berabor khun jong ublei thì menta hane ki jingwan jong u Jisu ya ka ba ngi ber khot ki ba nge ba ya baptisma kerteng jong ublei lai wei ngi ru ngi klalong ki Israel ki ba thmai ngi klalong khun jong ublei mo jing long khun jong ublei ngi la ban siam mi kini ha ka jing tho jong u Yohanes apostol wa ka lenong ka baningkong mo ngi siam ya kane mo i kitu bor khot ki ba priang ya u ngi la khot ki la ne la pen man ni ki khun ki jong ublei te ban long khun jong ublei ka baningkong dan kam ban ko ngu di kane ki jing ko ngu di ka Maria wala pen i nu ksa ngi nu ksa go bahatam ka Maria kala subut bet ha ka jing charcha ya kata kasur dan ki jing tha jong ublei mo hadu kane ka benta tu kane ka por mo kane ka de ka sin ka bar ba u angel Gabriel ula pau ha u Joseph ha ka jing pos new jong de ka Maria kaya trilang bat ka ko ngo mar ka tip sai ba ka de ka sur jong ublei ya ka pa dei ban ko ngo to ka Maria kan yarap ngi ban ko ngo barbor khalam jingkeli klem jing artatin ya ka ktin ke jong ublei ka ba la pen bena hangi ya ka ba ngi jios ngau ban ko ngo ya u Jisu ba ya kata ka ba ngi yos ngau ngi de ban rakhe ba ngi de ban le ba dakumta ngi pen sengu bhai yo ublei wa ublei u i yangi aba ngi pen i takikam ba ngi i yo ublei ublei u i barbor yangi ublei u i barbor yangi wala dang ngim i je u re lada ngi pen pau pa ngi i je u te ke ji i jong u yangi kan pen kemen ya ka not jong u bat un bu yangi barbor ha kata ka jaka ka pa ngi sak kemen barbor kam kut tu ka Maria kanya silem na kam ta chingi iwei pa iwei ha ka te pa ku men sim ba ku amen